Don't come on,
chính ai ấy trong mình cả đám nhân nhạc chính ai ấy trong mình nhạc chính ai ấy trong mình cả đám nhân nhạc chính ai ấy trong mình Hallelujah. Oh, chính ai ấy trong mình can try. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Đây là cái chính ai ấy trong mình can try. Như lòng của bằng như lòng. Đây là cái chính ai ấy trong mình can try. Như đón rồi những cái jack can try. Đây là cái chính ai ấy trong mình can try. Anh lấy vào code. Vì là try mình rung khẩn đắp. Cái chính ai ấy trong mình can try. Mình rung khẩn đắp. Cái chính mà này trong mình can try. Ya ka ba blay ba ko do ka try. Ya pinang smo hai ngi ka try. Dei sha ka try. Da ka jingai e ka jong me ka try Jesus ka ko. Hallelujah. Hallelujah. Dei ka jingai e ka jong me ro ka try blay ba ko do. Ni ai im ka try man ka ski ka ji im ka jong ka try. Dei ka jingai e ka jong me ka try. Ya ka bala pin i ka try ha ka ding na ka try. Blay ba ko do ri ka bala the ka try ka hai ka try. Ha ka ding na ka try. How way the playing jongy can try. Who no but pajang ya can try. Who no but pajang ya can try. I blame a corner. Umat ya kata jingai e kabakar hai kabayar ka jong me I blame a corner. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. Haga jingim ka jongy can try. Paman ka si can try. I blame a corner. Dega jingai e ka jong me can try. Kabapliliti yang can try. Dega jingai e ka jong me can try. Belong ke lenti ke try, ya ke jingim ke jongi ke try, ke belenti ke try, ke pelai ke try ke try, nak ke pop ke try, nak ke pungti ahar ke try, ke pop ke try, jadi ke jingai ke jongi ke try, ke pelai ke try, slot bakodo, ablay bakodo, slot, nak ni ke try, nak ni ke jiks ni ke jongi pertai ke try, dia nak ke jingai ke jongi ke try, Jesus bakodo, hallelujah, hallelujah try, oh yes Lord. Yes, Jesus. Oh, Jesus, we welcome you, Lord, in this place, Lord. It's only through your grace, Father. It's only through your grace that we receive salvation, Lord. That we receive salvation, Lord. Salvation, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Lord, we praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, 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 Jesus. Oh, we praise you, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop. How many of us believe that? Come on, let's say. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Oh, you never stop. Oh, yes, Jesus. Even when I don't see it, even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, oh, you never stop. You never stop working. You never stop. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who He is. That is who He is. Oh, yes, Jesus. That is who you are. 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 That is who you are.
ไม่ต้องเพลย์ไปได้ฮับมันอยู่กับเชียร์เรากันทรายเราเพลย์มาก่อนด้วยฮาเลลูยาทรายเยซูมาก่อนได้ตั้งมาเมกันทรายโอ้เยซูมาคราวกันทรายมาคราวกันทรายเวลาเกี่ยเกี่ยบาร์เราที่กับประเทศกันทรายเยซูมาก่อนเวลากันทรายกันเชียร์เล่นกันจอนี่กันทรายเวลากันทรายกันน้องชวนกันจอนี่กันทรายเวลากันทรายกันจริงปังกันเยซูตั้งกันทรายเวลากันทรายกันจริงไอ้วันเขียกันทรายจะมันขัดกันทรายเลยมาก่อนบ้านกันทรายกันจริงเอ๊ะกันทรายกันเมย์กันดูกันทรายโอ้บ้านกันทรายกันสโลดกินโน่นกินบุญทับสันดานกันทรายบ้านประชานี่กันทรายเมื่อเรามาเมียมาคำคราวกันทรายเมื่อเรามาเมียเพลย์มาคราวกันทรายว่าฮัลโหลกันทรายเมื่อเราเป็นเต้นกันจอมเมย์กันทรายกันลองชิชากันทรายกันโอนกันทรายฮัลโหลที่เอเคบาร์เรากันทรายเยซูมาก่อนฮาเลลูยาบ้านได้ตั้งให้เมย์กันทรายวันกันทรายสโลดมันเดมมันมาเนกันทรายบ้านกันทรายเพลย์มาโกดอร์เยซูมาโกดอร์ yes Lord อยากกับมันกันทรายเยซูมันกระนั้นกันทรายตั้งให้กันเต้นกันจอมเมย์กันทรายได้ตั้งเต้นกันจอมเมย์กันทรายเยซูมาโกดอร์ฮาเลลูยาฮาเลลูยา yes Lord ฮาเลลูยา Lord oh Lord Jesus Lord it's only in your name Father oh yes Lord yes Lord hallelujah oh hallelujah yes Lord that's who you are Lord oh yes Lord it's Jesus yes Lord yes Lord yes Jesus oh yes Jesus yes Lord sertakan try ni yang pertama try kertengkan sobe sertakan try kan jing em jongi kan try but shaki bom jukut selendet ro kan try Yesus bakono shaki bom jukut bagi bom jukut kan try yang kertengkan sobe kan try anlong halor ki baro kan try on kan tio halor ki baro ki badan kan jing thau kan sobe kan try Yesus bakono me shisha kan try kertengkan sobe kan try on pendon buram kan try on ya ro kan try namar kalong ke bakrau kalong ke badanbor kan try kalong kan try ke badap kan try so dengan jing mayan kan try palat kan try ke bangila kan skoto kan try kum tagin try bagian ya ro kan try ya kerteng kan jomi kan try Yesus bakodo ablay bakodo khublay shibon kan try khublay shibon kan try melong yang kan try kinong yo benta kan try jom kata kan try ablay bakodo kan try Yesus bakodo Shame kan try ai ke jiro shame kan try ni pendem le baro ba shame kan try ni mane kan try ba ni bu kan try Yesus baro kan try ke jai ke jong kan try ya ke jing mane ke jong ni baro kan try ken ke jong kan try shipti kan try ni ka po kan try kan panginang shakri me kan try tu ba ki benta kan try ya lama minum man si ba ko jong kan try agar teng ke jong Jesus kan try mengapa amen Bila man siyang akajin doktor ka chong try. Ay tino ay no ilang chong jesing.
Hallelujah. Hallelujah. Ublay bagi syakri ulang blay bakrau. Hallelujah. Ulang blay ceki kamba ulang blay bapendep ya ke ai ke popular bar ulang blay bom cukala. Ulang ujuk menin mentah baski bom jukut kat pangidang mani ya ung isong tu ya ke jidara kat ke cu try mengi isi syai ke cing krau ke cung blay. Ulang halor ki ai ke baro kam krau ya ke cing e ke mengi kendo. Ulang kam krau ni ke cing pang ke ba wan man yer thmai ke met ke phat ke cingi ulang ba krau ya ke cing e dari kicing cengi kilong kat ulomba andrei kinam la ban yang akmat utrai cengi haleluya ublei cengi ulong sim kis utrai kitrai ulong blei bakrau kublei shibon iki nong yalam ceke ciaro bacing mane dikan Victor ibali yalam yangi sheka ket chong utrai rangkat baka team restoration singers si barok kawai tu blei nang pensle epi nang ra bat unang penlong epi ke cingker kulang ba ke ciaro baka cing mane mentah ketika step ni push ke wepat ke mentah juga syakri berkata kalong ha ka bangilet ya ka bandrung syega cing duai berkata sat gidan kapto kat mi kimat cing duai ke bangin duai ngan ong ha ketika pon ngilet ya ka banduai lang ban ya sat pat ke mentah ke banengkong ke bangilet ban duai ketika step kalong bangin ken mau ke cing seng circle ke bangi yo pok meriau mentah ke sni ke belas sedang ladu menen ke sni bat mentah ke sni bro ci sni ublem don kat itip bagi syakri cotrai gidan syapok meriau Bible teacher P1 Rap rangkat Deaconess K Khongkrom Deaconess S Kongsdir Deacon J Maulong rangkat bagi para banget katukan ngenen Shlong bat iki wei pat ki jaka angin ken mau iki ki cinduai bo blei don rangkat kini ji seng ke bagi yok kini ke sni bro ci sni ke cingwan cengok ke cingtrai ke citrai men sema ko u blei pentamai ki banget u blei un trai ha ke balang apa meriau ke dan syatesha rong mairang bat nginduai bo blei un Tres shisha kari kecil seng, bakum juru kadang suka wepat kecil seng circle, kau bangi tip, kadang apa seorang tak kesni, kau boleh sedang nado menin, nginduai ru ikan kecil seng, ya kau boleh dan rengkat, evangelist, PK Kongsdir rengkat bagi wepat kisikriu try, kidikan bagi nang yalam, kibadan nado kejaka, nginduai boleh dan rengkat perselip syai boreki, bahkan dan kecil pentamai kibangai. Bat kecil seng ya berper kiba yo kari kesni, akan nado kejaka, kita nak balang baru ngikan mau. Bagani kesni kalong kesni ke bakrau kesni jangga jingker ku ya ki bangai baro kebenta ke ba arpat ke banginai banduai ngilai ya ke banduai nang ta commission tour ha ka ba syakri jong trai apostol Khongkrom in mi nang ni Shlong ya ke ban late mission tour syaki katu kan ni ki jaka ha ka ni katayau ke banuan berkata kalong ha ka ba sedang ya ke ban late ya ke mission tour syapo infal nginduai Inlet syapok Nagpur, Mumbai, Jaipur, New Delhi, Punjab, Uttar Pradesh. Hapo ni benai August baru si benai. Nadu kini kata yo ke Banuan. Haka kat lai tarik, hadu kalai po tarik. Beliau nak kat syakri utrai ngin kan mau ke Banduai. Bat ngin duai ru haka bau beli un ya syuai kini ke cinglet jauh syakri utrai syabaro kini ke Jaka. Kamta Manipur ni i bakumno kampat syam la sange setia kini ke cing yaki bat ka Kijing cia kiba la panwan cia kansan ringin duai ba kini ke cinglet jauh syakri utrai sumar kerpang ye apostol nai i kemet kapat ke bakoi ke bakia uniada ye i habai mi syabar ilu syapo singanu ke jaka ke ilet ban cengok ki banget bat kabalang na ke jaka utrai sumar kerpang bangin duai ru ya kabalang na ke jaka ke bau play unang pentamai bor unang pensyai bor syabaro kini ki benta kini kijaka ke bayi syakri jong try dan mission tour ngin duai bahkan dan shisha ke breakthrough kan dan shisha ke jitrai ke jong mensem bakoi bahkan ni mission tour kan long shisha ke jikerku ke bakrau ke benta ke balai pat ke bangin duai nanta ke youth week ku mangilatip bahkan dan katayo ke bakerpang di samla nado ke arpo tarik jong mentau benai August ado ke arpo san tarik ke bamun hakatai ke wepat katayo tingin kan mau ba banduai ya ke bau play un perki Domen sim jika ji shirham ke cingkemen haka dono ji wei pe wei ki kon samla juga balang nadu kinong yalam hadu ki kon samla shenrang bakantai ki badan ngene ke jaka utrai unki balang ba kene ke youth week balang ba kene ke youth Sunday ke bakin yo hadu ka arpo santarik kandon shisha ke cing kading ka bakin kapan penplo ban penrem ka dono ji wei pe wei ki samla ya ke bakin syakri utrai nduai bau blei un penki ya baro wat kita ki bam jishim mentaru kin ki mensem kin yashim mentalang dak mensem dik jishir hem ban i bakani ke youth week kan long
job happening ke samla baru ke program ciki ingin IT hakiki jeng trai tungin lek menduai yakini kilai teli ki mat jeng duai ke beneng kong ingin kan mau je seng circle apa meriau umjuru apa sora ingin duai ke mission tour cikini ki Jaka Imphal Nagpur Mumbai Jaipur New Delhi Punjab dan Uttar Pradesh ingin duai ru nang ta ke youth week arpo santari ubnai August hau news nem tungin lek menduai Hallelujah. Try Jesus be it changa ngai ngo ya me ko try ya play ba me ai ni ka kabu ko pa ba ko ro changa. Try Jesus be in one ha chan cho me ko pa de ka ching duai ba ka je sa ya play changa. Try ni dan ka je so slur ya play ban one. A try ban yang ak mat cho me de ka snam ba yo Jesus kon cho me ken ko pa. U bla pen Vietnam yang i u bla sat yang i u bla pen ko yang i ko try ya play. Da ka wei ka ching bot da ka wei ka don da play. Kom ka balang ye snak ti lang ni ka step up play. Ya ka ban duai ba san nam ta ko try ki ji seng ki ba per ki ji shakri ki ba per ko pable how new banai ko try ki duai nam ta ki ji seng sar kal pa mariao ko try ki sngi able ka bla sedang na roman din ka sngi ko try be ye changa kan ma ki shakri ki chame ko try bible teacher bi wan rap able changa try ki di connect ki bana tu ka jaka ko pa ki banget ke nya able changa ngaduai ki chingon chingo ka ker pang chame try able ki sngi bala chi sngi ko pa ki ji ka bikin yo ko pa ke jingi kai ko pa ba kara changa ai ka long jikir khu ko ba krao ko trai ye ki banget ki banana ka sar kal hi bara ko we ko pa bara ki ba wan shikari ke jeseng kam tam ki banget ki banana pa mariao ba blem ngaduai ke jipun thamai bor chome ngaduai ke ji sandur ke chome ye ki banget lamba ka tin chome lamba ka ching trai ke man se ba ko chome ke nya blai trai ngaduai balang ba ke jeseng ka ba sar kal blai kan don ko trai ke ba thamai blai aka chingim chigi banget ko pa be changa kabanam kotang agri ka sngi ko try rei ko try ablai kaban pati ka chingim choki ko pa shilantar ko try be changa try chisu kat ba kinang shakri me ko pa ablai ngi ngi ba ka kama pa bariaw ablai kanam sa kum jo ko try kandan ka ching roi ko try kimen sem gi ba thamai kimen sem gi ba kodar ko try kin wan shiga ching pane ablai changa try ki bala dan ko try men sandere ki men pen ben ki ko try ablai try men thau thamai ki wei pe wei ko pa be changa try ngi da duai ko pa ba ka kam chome try ki ji shakri pa mariaw kan roi ko pa be changa ai be ki banget ko pa la mari ke ji seng sarkal ka ba ki yo men takas ngi ko try kan don shak ji yo men sem ka ba krao ko try ki banget ki ba lai nang ne shlong ki ba lai na ki wei pat ki jaka ko try ki ba pai lang shakri ke ji seng mariaw men kan mau ye ki ko try men kar khu ye ki ko try men long ren kat ko try ablai kar khu ki shakri chome ko pa ablai ki ba man thai shi be chan me men sumare ki ken pai strok ablai shara ki jong ki jaka ko try be ye changa kan maru ablai changa ke je sansar kalablai pasara try chisu shakri chame badana de jaka ablai evangelist piki konstir try pen slei penam kami ko try ablai pen shai bori ko try ablai ai chinge bin shakri ya gaktin chame ko pa ablai ki banget ki bawan ki jaka ba per try ki bawan na kot badan ki bawan ko try ablai na bachai ki bawan ko try ablai na try na pa mami the na pa kong thong ko try barbara ko try ki nang ki mamar chan ablai lambar ka sarkal ngaduai ko pa kandon ko try ki chitrai ki thamai apdeng ki banget ablai aga ji shakri ko try ablai changa try ki wan chingo ka chame ko pa ablai kan long ko pa ablai ka sarkal try aposara ko pa be changa ngira duai roben kan ma ki ji seng ki per akitnat ki balang choka balang entiasi baro ko pa ki chaka ki per ki ji seng ki ya ki sngi kanam long ka ching lai le na e shi yeng mani kanam long ka ching lai le na e shi ki seng ablai re ai kin mari ka bor ka thamai ai kin mari ka chitrai men se ba koi ai kin mari ka tin chame ka man thau thamai ka man sandere ki ko trai be changa ngida ai ti ha ki ki chame kan ko man se ba ko chang ablai kan maro trai ka mission tour jing shakri chame ko trai apasalarar Khongkrom ni man mi ko trai ablai ka khatsau tarik ablai khalai tarik ko trai nang ni na shilong ko trai ablai ado ka lai phau tarik ko trai chung ni bna aga sablai shigi jaka ki ba per trai ya yeshua ablai changa no man se ba ko chame loren kan lam manu shakri chame ai apostol ka mer ka phat ka ba kot ka ba khia sumari ablai abai shong ya ka flight ablai abai shong ya ka kali ko trai shanu be lek kan ram ka chiya da ka chablai men hukom ni ki angel men sumaru shakri chame men ai ka mer ka phat ka ba kot ka ba khia ablai abai lek ka wei ka chakash ka wei pat ko trai ablai
kecingnya per juga ler, kecingnya per kotra juga sen beneng, kecingnya per juga bam kanam la menafek ikan bet cengi, in yo ikan bet kapat kebakai bakia, try syukri lai lo je mekin kotra Yesu, ngaduai ro ko pa be ir cenga, ablai cenga men kerkuya bara ki balang ki syukri jome, ilai ban yo kejat kotra kam tama pa Manipur ablai, wadas pedeng situation ke ba ablai, ki bangai kin scam ki bangai kin yo men sim ke nyablai, ken mari ka kam jome pa Jaipur, try Yesu be ir cenga, try pa Punjab kin try ba kara cenga, apa New Delhi kin try be ir cenga, ha Mumbai ko pa ba kara cenga, Jaipur ablai, Uttar Pradesh kin try, ablai skenur ke cakabu syukri jome ulai ablai, ngaruai kalong ke cikir ko ba krau ko try, ablai kari ke mission tour kin ko pa be ir cenga, ablai cenga ngi IT ki ki jome kin ko try be ir cenga, try mit tep ablai rumun sim jome, kai ke men try ke kum ke jinan kam ciki breu hot ke caka, try ki ba mari ke jing ablai cenga, try ki nang scam show ko try, ablai ki ba tlat ki ba swai ki nyo jipan thamai ablai, ki ba lang ko try Jesu ablai, kam ta me kalan kamishan ko try, ngiri iba kan dam ke jing roi kin ko pa be ir cenga, kan maro try ki ke yudwi ablai arpo santerik, try Jesu shimti ki no yalam je ka balang ni ke caka, eldar elnathan wan rap ko try ablai ki no yalam baro ablai, try Jesu ki ban yalam ni ki samla ko pa ablai, try aji study ki ko try, pendap ki man se ba ko chome, ki samla baro ki ne shimenta shirhem ko try, ablai ngara duai balam ban ke yudwi, ki samla ko try ablai janga, an rai ki chila man sem je kish ko we pat kalabel, try ki bam ablai bam pat pen baptist, ki bam pat mari man se ba ko ablai, try ki yo ki ba thamai ablai, lang ba ki ke yudwi ko try ablai, ka ding ka men thanga ka dono chaki, try ki chi i ki ba thamai ko try, ki ba thamai ka chingem di ki samla ko try, kam tam ko try ka ban long ka chikar khu ka chi shakri, ya ka kam ka chome ko pa, blai ngaduai men da men kat ban men kar khu, shimti ro ko try ki ka step ablai. Ya kaktin ka chome ko pa ka bangin let ban ya sngaw la go shakri chome ngidana ni ka chaka ko try be even shashkori kaktin chome ban kre ka donor chingi way ko try pli ka donor chingi ban sle shakri chome ka bangin yo ko pa ngin man ngin priang try ka don man sanduri ka chingim ka chingi ka man sem ka chilo man sem ka chimut chi perkhat ka chingi ko try ka jing dam chingi ni ka chaka ngin am shong le da ko pa try Jesu and ray kaktin chome kan ham ha ki donor ka balang ka spot try Jesu try ka ban se so ko try ablay try Jesu ngi IT ki chame ai ngo ba mi asngo mi shashkor ka jing duai changi shame ngi ai ka buram ba ka jingo ken try haga karteng ka ju Jesu ngi duai amen take it a step ngi nam slam show kung bangi julet na ka way ka tayo shka way pat tadadan manu ki badan Hakadon would you pay come and same ka bapitmo ya kaban ai ka chingpla ka buram shokra ni ai ka ni la ka kabunam ta jopi pila man wan chani shakmat ya kaban ai ka chingpla pat nga karpat ba pinam dan slam na dan manu pila da dan hakadi ka step in point no shakaban taban ya snow iktin chomblay ngo yo blay sa sempat hakadi ka step ko shakri jong try dan na preng chingi Salat Khongkrom in iing tian jong blay dengan kot noi apostol in wan shakmat kat bidang wan shakmat tengin ai ke citap ti Hello. Praise the Lord. Tungin yo ong hallelujah. Yo ro yo try. Praise the name of the Lord. Kemudian subha yo pia kerteng yo try Jesu. Play ubagi shakri ulong play
Jong cái chinh cờ khu long play trong cái chinh eat long play trong cái chinh lesbian long play trong cái chinh ma long play trong cái board long play over thao ya cái peneng bat cái kendo long play trong pi bat trong usun shar lor cái ding usun shar lor ki usun shar halor cái halor cái thma usun shar halor cái chinh suk but usin shar habaro but they are Lord jong kani bau play on the Bible play udon akabanda ya laki jong kibriu kumba ka Bible ko ong kumbau lum jong ka Jerusalem la ke de kilum saudong kum ta ki ba shani out try ki don po ka jing da ba ka jing care ka jong play Skau komen bahagia ni ke step Nila ban ya don lang ha ka presence ke jo play Na ka bentaban yo snow ya ka ktin jongu Ka balang ka bunkam Ka balang ka tray Ka balang ka im Ka yad ban ki ya ki men sim ban te ka himau try Ha ki jaka ki bapir Ya mo yo play nila yo Ya ka disciple Bible school po Nepal Ngilio iya ke jing job jo ke Bible school hakabang idon nante batru iya ke jing pen ki im men sim kodor ke jing pano iya ki weipat ban lech ki jaka ki ban pi bat mangang imla ban lech itu ki student kin lech bat kin tray ke kam jo play kin lech ban ya lap kin lech ban hikai ban pen yengi ke balang ke don ke jing kids kli ke ba crown ya ka bang in tray hapo ka bi Nepal Mentau na December Nyindon Arski ka leadership conference Sao bat santarik u December Ikmi lenti bangilaban lumye kinong yalam baper Hapo Nepal Bakin yo ban kecit Ya kata ka joten rai jo ka ketinu play Kini yo ban im Kini yo ban tip bat ban yo snow Ya ka ketinu play Namar ka tongi jo ka balang kalong ban late ban yalap bat ban hikai bat penlong senran ye ki ben riu baro kam dei tanga kani ka jaka kam dei tanga ka rijongi henry ka jingkit kli aparo kini ki south post nem jo ka chia lenti kalalong wat chabar jo pur sam jong ka ri ka jaka jongi ban penlong ya ka jing pray gospel ka ba jo But day ling ba ka ni ke jing tuai jopi ke jing tray lang jopi ke jing kershan jopi but ke jing yeng lang jopi nam ta ka kam jong play ni kmil enti bangila ban penur long na ka wei ka por shak away pat na ka wei ka jaka shak away pat na ka wei ka project shak away pat but na ka wei ka program shak away pat ha ka play ubayalam yangi Unang ya, bau nang yalam syafrang. Tungin yo ong lang haleluya. Tungin ong kapuram syawlay. Tungin ong yo mami kapuram. Om syangi troy. Henry yo mami kapuram. Praise God. Kani kadai katong kabakabalang kadon. Teng-teng piyo kinong tray jong kabalang. Kim yu syong thai. Ki mare shatu, ki mare shani, ki lech shatu, mapiru aka chintuai, pi tawir ya ka pertei ha ki chintuai, mapiru ha ka ta ka chin ya yeng lang jong pi ban shakri, pi ya kershan, pi ya yeng ka donu ka mensim jo pi ka lech lang, syakata ka jaka ka bau play ya lam yagi ban tray, but namada ka dau to yeng scam, ya syapran, ka jing tray jongi, ka don la ka jong ka door. Bat kapainong bau blame sa ai. Hallelujah. Tungin shim ye ka Bible in rashi jurong but in ong lang ya kani ka chintuai da ka jam. Tungin ong ablay. Ai ngoi ka ktin jome. Ka long ka ching kia ka do jonga. Ka ching ba mi ka man sim jonga. Ka ben koi ba ka ben tamai. Ye ka ching mut ka berkat jonga. Kung ta ka priang ka ktin jome. Hai ka chimbo je berkat jonga, hai ka tonu jonga.
Baraka doa jonga. Haga kertemu Yesus. Amen. Praise God. Agar pat pin check yung mok peace badan na pedeng. Baun lang atin. Nhìn nhập hai bạn ngã là cái tin cái chồng lại. Na ka gospel jo Matthias. Ka lenong ka ba sipaw. Lenong ba sipaw ka dukot ka ba arpo nyaw. Tertet. Okay. Kapenta bangan keren hakani gapor. Dan ega topik kalong. Kim judi pisa. Yeki artylli ki iing. Tungin ong lang. Udak jingkali udan hanta. Ong kumne. Kim judi pisa. Yeki artylli ki iing. Katang kadai ke kubor kadai ke step. Hai kadai ke ski. Bat na ka benta jong pi ki bayos ngau. Ha ka tin pareng ko ong tinong wei gong are not two sparrows sold for a copper coin? That will be the topic for today. Kadai ka jingkali ka jong Jesus Christ. Kadai ka jingkren ka jong Jesus. Nakabentai ki senron, nakabentai ki bangai, nakabentai jong piru, babin skong tu, hadu kano no play usumar yangi, hadu kano no play upet yangi, hadu kano no play ulong concern, lene skong kia, nakabentai jongi way per way. Bangin skong tu yaka. Tongan pulay ani. Namar kata tu wat syepting yaki na ba omdon ke ege rupa latap yakaba on ompen pao. Barbal baburi yakaba ban ompentil. Yakaba ngo ong api hakaba dum to yatu akaba shoy. But yakaba piyo snow da ka score. To pin yalap na lor yi. Khot baan bu pra. Tu wat syep ting ti ye kita ke penyap ye ke met bat ki bom la bat penyap ye ke men si. En rei pin kam syep ting yo tau bala bat penjot bat ye ke men si bat ye ke met hadu jok. Kim judi pisa ye ki artylli ki iing. En rei ne kita ke wei kam ha ba kendo. Klemuk pa jong pi. Wat yo nyukli jong pi baro ru le nyo. Namar kata tu wat syepting pi long Khongkrom ya ki shibun ki simye. Ka kubor hakani ka ski. Ka long babin skong tu hadu kanu play uperkat Jepang jopi. Hadu kanu play usumar yepi. Hadu kanu play udon ka plan ka babahana ka benta jopi. Hadu kanu play uyada ye pi. Hadu kanu play unyo koridor ye kamen sim jong pi. Hadu kanu play udon kata ka mindful lene ka jinmot babha naka benta jong pi. Bat kata ka day ka kubor babin skong tu hakane ka context ka bangin ye kren hakane ka por. Ka benta ka baning kong. Hagatu ka konteks ka bangala pulay syapi. Ka ong yalap yakabangala yatu api. Preach what I have told you. Oh yalap. Kay ka ba pilios no agabari? Kay ka ba pilios no agabadum? Topen pao pertay. Topen pao hakachisyan. Kamot ayu ka ni kapau Jesu kren. Hakani kapor bau Jesu kren. Usngong tu bahatin baun sa lekno na kapertay.
Shibun ki jinge kin wan. Shibun ki nong yelek persyak kin wan. Shibun ki nong keren ben kin wan. Shibun ki ting syak pen shitong kan jiai te ki bangai. Shibun ki ting maham ban persyak ye kita ke jingi kai jogu kan wan. Shibun ki jingi kai bersyukur kin wan. Shibun ki nong yalam babakla kin semi. Shibun ki nong batai bagi nong persyai ki ban penlong yakin priu jo play bakin confused but bakin leron but bakin shifting what yala ke jong ke cingem kumbalong aka balang jong ki apostle ke beningkong baga jimpen sitong ben kalau wan ha ke balang hetrangi ulaya tu lepa wong He what nam shifting. Kini bapilios no ya gaji kan chunga ha kabarit mentang hikai tiap deng kentiap ki breu ngap deng khat arngot ngai kai pi hang ne menta ukren jisu ya ki senra ukren jisu ya ki bangai kei bangai hikai pi what nam shifting pen pau ya kani shabat Kei bapilios no ha kabatum ya tu akabashai Kei bapilios no menta ha kabakendiat ya tu akabashibon but what namburi ya kani ke jinsha kabapilios no kata kadai ke jinkren kabanengkong bau jisu kren akane ke konteks banga pule kabamot uwei bangai umala yo ke jinkai na ke tin blai Bala yo ike jingai hau Jesus Christ. Ubala yo snow ike jikai. Leka long marway de shibun. Leka long haying manene haying. Leka long lengpa kini. Ki social media ki babi yo snow. Yeke jingalap kabangingi alap nang ni. Ke iba pili yo snow. Ya tuklem shikiwai. Penpenang shiki. What nom shifting. What buri. Ya ke jishai kabala tang ya ka. Bu akating penyeng syarak bagi wairu kin syai. Kata kadai ke jingkot ya wai pa wai bangai pa unong pla ya ke ebo leo snow na ka ktin ka do blai. Handing yo i ban pla ya ka ktin u blai kalong ka badon kam. Namar unong tul pa wo ong namar ka jimbom tip ki briu ki jotno. Haba kim snow tu. Ujisu wan pat ban kren syakini ki jiu hakita ki bala wan ban ngeti ke ji ka jo wong yakani ke ktin ngaong api ngan puli mentana ke gospel jong u Yohanes kel nong ka pra kani ke dai ka jin ong u Jesus Christ ka badon ke ji dai pat kani ke point ka ban kren namar Kata Ujisu la onga kita ki jiu ki bala ngai dia ngan pule na Yohanes pralai puai leda pi ai sa ga tin jonga pilong ki sendran jonga da shisha leda pi ai sa ga ni ga tin leda pi ai plai ga ni ga tin leda pi ai kai ga ni ga tin leda pi ai ngai ga ni ga tin pilong ki sendran jonga Palai Yesu wong ikani namar sibun ki ji kai kinwan sibun ki kot ki ban sami ban print ban YouTube ya ke ke kom dai sibun ki nong hikai ki ba syukur kin sami akaleng ka pertai sibun ki pa kin sami sibun ki ta ki nong yalam kin sami henreu Yesu wong ngadeu pa jopi ngadeu nong yalam jopi ngadeu nong hikai jopi bat ye ke tin ka bangala hikai ladapin ngai ya ka pin long ki sendran jonga ka jin kren kam dai tangi ki sendran de ko por henrei ka dai ya piru ki badon ha ka ni ki chi sen ma piru ko bi snow len ba ka ni ki chi kai len ba ka streamline YouTube ka ba pi pay bat ka ba pi charge score Ladapi ay saan na kachikai, ladapi ay penpanay ya ka, ladapi ya tulam ya ka siki waypat, kabaw Jesu Kran kabaw pilios no lamat, pilong kisendran yung Jesu Christ. Kadon ka temptation kabaw crowd kating pensyoy, kabaw kibriw ki ha panjirno ya kachikai na mar ki jinge ki wan kimnut ban krani kajin shisha.
Haba kim ya tu ega di shisha ki beriu kim lai lut. Haba kim ya tu ega di shisha ki beriu ki saaju. Haba kim ya tu ega di shisha ki beriu kim te. Den ma de dau chi suang. But pin yo itu ega di shisha. Kot belai puar. But kata ke di shisha kan pelai no ya pi. Lada pi itu ega di shisha. Kalau ketinu play ke di shisha, uji Yesus ulang ke di shisha, but kunta lada pi itu ye kene lada pi osmau ye kene but ngek kan pelai lu ye pi. Badang ta kalau don ke cingwa ni tu di ciu yang kum no pelai lu ye ni haba ngim shom na tembrau no ngi dei kun Abraham ngim dei ki kun ka Hakar ngim dei skia ki shom brau no ngi dei kum ta ki dei ki ciu. Ki pen kesan ye ke ei ke baki long, ban ke ei ke baki im, henreu chisu aga tu kot ke babud, kot ke balai bud sau, chisu le tu aki si syasang ong api, ubreu baro biai le ke pop ulong brau jo ke pop. Ke jinyai le ke pop ke dei ke jing bom tip ye ke di shisha. Ke jinyai le ke pop ke dei ke jing kentak ye ke jing shisha. Ke jinyai le ke pop ke dei ke jing bom tre ban bud ye ke ketinu play kum ba dei biang. Ke jinyai le ke pop ke dei ke jing bom priang yo chisu kum monong penem. Kum ta ki priu ki yai le ke pop. La de ke le shem yo kres ki shem ye ke ketin jomu ki sngong tu kin ken riak no na ka lenti ba poman na ke pop bat kin bud yo chisu kres. Nanti kot lai busanong brau yai sa ke ying baro shirta. Te henreu kun yai sa baro shirta. Naman katai ke bau kunun pelai no ye pi long ki bala light de shisha. Ngatip ba pi long sembai Abraham henrei pi wan ban penyap no ye nga. Na ba ketim jo nga kam yo jaka po jong pi. Kani ke dei ke ei bau chisu kren. Lada ke ketinu play kam don jaka haga donut. Kila bandai so sembai Abraham, kila bandai belakha ke balang, kila bandai Kristan, kila bandai ke bomlong Kristan. Lada ke ketinu play kam don na ke donut joki, lada kata ke jing shisha kam pelai lut ye ki, kinang sai haga jingong brau. Kaba ar kin kren persyai yau Jesus Christ. Kaba lai kin ken taji ya ke jing shisha jong ke ketinu play. Henry wat la kata pihaban penbenayo Jesu mau long try pihaban ya tu ye ke ba pil your snow pim day ban set holiday la da pi snow tu ke ba ong baro ya ro you try ong jam amen kata ke di ke jin shisha let's say pilaban you can do a ying a sam ke lok jor pi kren pi pen pau Henry ki ai kentai pi yo imen ta ba la shai ki ai kentai ba ki ai ya le prusha wat nom ong na mar ba kini kim ngap ki le persya ngan sa nge no em na mar ba ki priu ki kren ben ba konta kim tre ba ngai ngan sa nge no em ke ei ba piliot snow ya thu ya ka show e pat wat nom shifting ye ki priu ki ba criticize yo fi na mar ka kalimat ba ki priu ki stang ban wo ni yo fi hanta pila stang ban im priu ba yap don ji wo ni kata kare kue kabar haga kalimat bagi priu kin stang ban kren ben nadin jopi to pintip bagi ta ki don shadin jopi kim dei akmat jopi bat kilong shadin pi don akmat lada pi stang yakaban yo ing bagi priu ki stang yakaban takti yepi namar ba pi long hang tei ha jrong to tip ba ke chingim jo pi kalalong ka topic la ne ka khobor ba ki dei ban kren na mar ha ba bi stang ban kiu ba bi stang ban ya so prang ki breu ki ya le i kum no ban pen ha ban pen pur la ne ban pen no men si ban ken tai ban kren ben and to tip pi long ha jrong kani ka dei ka nong rim dei na ma de ka dau la da pi shania how try la da pi shania tin play wat nom shom thai ban ya thu i ka jing shisha ba ka tai de ka tin jong play lit biang bat nga na ka point ka ba ar jong ka ne ka context ka ba ngala pule Matthias si Paul nong ka de kot ka ba ar po pra ka ong kum ne play wang sorry Jesu ong ye ka ne ya ka ba nga ong yakabanga ong hapi hakabatum to ya tu akbashai
but ya ka ba pios ngau de ka score to pin ya lap na lor ying okay kata ka de ka tin ka ba mot nang kim chu sa prang lada ke ka ba wan ban nyon ya pi ka mot nang kiu la ki khang la ya pi nang yai prta hang niu chi suang kiu na du na num ying ru ban ya tho kata ka de ka challenge na ka banta chu ni ba ya ban so tho ka point ka ba ar u chi suang to what shifting te ya kita ba penyap ya ka met ba ki ba mla ban penyap ya ka men sin hen rei bin kam shifting yo tao pala ban pen jot ya bat ya ka men sin ba ya ka met shi de jok ka point ka ba ar ka long fear not to man what nom shifting yo priu ni ya ka nunu ka por ni yo setan Ubaton ka por. Let's see, ban shupen men sao ya pi, ban kem ya pi, ban pen shitom ya pi, lani ban pen chenchor ya pi, lani ban pen chot ya ka met ya pi. Henry ya ka men sim ka jom pi, kim la setia ban pen chot, kim la ban bat, kim la ban pen shitom, bat kim la ru ya ka ban khang la ya ka jing trade yo play ya ka ta ka man sim ka badon na pi paro balay jisu kren ya ka ni lana pin pek hang ni pin stang man yo i ya ka ni ha ka chu ka le nom ka ba shi pau ba ka de khang ka jing sha pen shi dom ben kan sa wan cha ka prthai ka jing sha kren ben ka jing sha kem ka jing sha sho ka jing sha mudui But ki ba kom kin ni kin sa wan ha ka pertai paro kawai. Han ni yo i le nong si pod kot kan ri wong ha kami nga pa no ya pi kom ki lang brot ap deng ki suri. Ki lang brot ap deng ki suri. Ki bangai la kot ki lang brot suri la kot ki nong shun ku saitan un wan ban yertma ban ket ni ki lang brot kat bala ban penjot. Dari jisuang nga pa no ya pi ap deng ki suri. Na mar kata pin ya long ki basian kum ki seng bar ki bejemnu kum kaparo na mar ba pi im ap deng ki suri saudong jo pi deng ki suri ki ban watla kum no ban penjot ban penyap ban pendu ban khanglat pat ban wanra yi ki ki chi kai ki bom dei la ni ki ta ki ti kren ki ti peno ban sim la ni shipon ki wei pat wat ban attack yi ke chingem jo pi la ni ban tan no wat yi ke chingai jo pi now try reu chi suang to long ki ba sian kum seng bat pi dei ban long ki ba chem no kum ka paru para bangai bi la khot yang ni Siya kata ka chigim kapangin long atkar ngin long sharai ngila ban discern ke boro ngin long start hakata ka ching start bakan jablai ngin long ki priu ki bajemnut abaro ki chi kendu ki chigim kaba ka ching jemnut kam day setia ka ching klat bor gentleness is not weakness ka ching jemnut ka day ka ching la ban long flexible hakipor baro Haba wan ka nunu ke chinge pi jem nun kaba mot pila ya kaban long flexible ya lebe ban balance ke chingem but kum no ba pila ban control ke situation da ka ching long jem nu jo pi kum ka paro gentleness is the gift of the Holy Spirit kade ke ching ai jo men sim ba kot ka wei na ki kandai ka so jo men sim sorry ka wei na ki so jo men sim na kandai ka dei ka gentleness ka dei ka ching jem nut but ka ni ka ching jem nut kam dei ka ching klat por hen rei ka ching la ban balance ya ka ching im bat ban long flexible ha ka pi nom la ban ngam la ni ban sha ya lam bakla la ni ban pen sniu you pi hen rei pi la ban control ya la te da ka ching jem nut bat da ka ching long chai chai ha ka por jong ka thma la ni ka por jong ka eryong la ni ka por jong ka chi ya le la da pi snow tu ong amen kata ka di ka ching jem nut te na ma de ka dau chi suang henry tu ya sumar to ya sumar na kibriu na bakin ya aino ya pi ka ching bishar bakin ya sempat ya pi ka sanakok jong ke kin bishar ya pi kin sempat ka sanakok
กินเป๊ะพี่นักตากับชิงไงกินเป็นชิตอมกินจิวกินเป็นชิตอมอยากกินตากินแบบไงอยากกินชิงกายอุชิสุคริสกิเวปัดกิจัดเนียมกินเป็นชิตอมนามาอมชมละไงกับกุมกันเนียมโจกิเวปัดกิคอสตอมและนี่กิรูลส์กิบาละบันยาลัมบักลาและนี่กินวันบันเป็นชิตอมอยากกิสมาร์นักนี้องกับไบเบิลสมาร์กินเชียon ya lambru ya pia kmat kileng score but kis im na kabenta jonga ya kaban long ke pla haki ba ki gentle what should doing bishar on ya lam ya pi kani kadai kapor kabab ya happen skong thuk bau play u khen ya pi ki pri wa nyu kor u nyu kor ya pi du kata kata hatu om day ar pli ki sim ying la di ar suka hatu Om Shom atau Kim Judi ar pisa yaki artylli ke semye Henry uang pi pilong kam koridor yaki semye ngasumar kibadai tang kador jung ki tang ar suka artylli kanu tamlei kamen sim jo pi ka koridor whatever piyat in baga tribulation jo ke cingem hakating persecution ke tipen sitam beng hakita ki cinge jong ke ta ke cingem jong ke cingai pihak long koridor ke madutrai habagi kran yagi ching hagari jongi gimla ngin nampatkan thuk yagi bagi don ke ching pila nang ke personal problems pila bandon haki workplace problems lani yagi nunu ki caka ki ching jupi henry bagi kran church pang ke jimbut yo jisu pimpat mat yagi ching ngampat mat yagi ching namar ke ching ban bot yo jisu wat haduk ban syak tian bishar syak kem syak pencitom syak terai sniu syak mudui bat ki bakum kita syak sempat syak penyam bat kom dai bai i batwan ki yap akman ki syak pencitom kata kadai ke bau jisu kranang ni henry wat antar wong yang scam henry on da pila aino iki wat kuslai kumno la ne ke ba pin kran na ba on ai pi ya kata ka pori ka ya ka ba pin kran na ba om dei ma pi ki ba kran hen reu men si muk pa jo pi u ba kran na po jo pi un ai u parati un ai no ya la ka para ya ka ban ya u paru ya la ki kon ru kin yang ya le ya ki kmi ki pa ba kin pen yap ru ya ki hadu ban pen yap om dei tang ban supa tian bishar hadu ban ai no wat ban pen yap ru kata kadai ke bau Yesus Kran te pilong ki bala shon de ki priu paro na ka benta ka kerteng jonga henry utau ba yaine haban de kot utaken uban yo la im on shon de ki priu paro nam ta ka kerteng Yesus Christ ba pingat yo ndai la pi yaine pin yo la im henry ya ba ki ya be ben ya pi na ka we ka shnong to ya pet se ka we pat na ba si siang ong a pi do pin ampat la pendep ye ki snong Israel ta danda wan u ko no breu senran long a lor nong kai lem no shekri a lor kan ra che u la piang ya kata ke ka bang yo i ka ke hang ni ka ba ka tin ba Jesu kren ka long ba pin dei ban shep ting ye ta ki ching ki ba be ken do ki don na ki nong kan dong wat ha ka state jongi ki ba ma di ki chinge ki ba sa si ki border jong ka di ka jela ki ba don na ki nong kendong ha ki chaka ki ba ki wei pat ki chinge ki don ki le ban khnyot ki le ban maham ki le ban kan ki le ban persha bat ki le ban berngem ki ong hang no ke ying mane jo pi pin yo che sai nang no pin te pri la da yap la ni ki mot ban surat ju bo de te ke chingai nang te siput wei pat ki khang ye ki jing ya lap ang ning tai ki mai permission ki le ban squeeze ban krwai ban khang lat kat bala henry ka ku bo na ka ban ta jo pi ki ba don se jang bat se chingai uji suang on shun de ki preu baro henry la da pi yang scam bat yaine adu ko kod pin your like him tungin ong amen yakane hallelujah
What nam snow shitting, what about Pishem, you can jing it, I can check out train. How about we can do it, you pray, you keep pumping. How about you shong lang, but you pray, you keep pumping. How about your snow, you can come comments your key, like along hike social media, like along the king talk, like along the kinunu you come, but shifting your pee, but bernam your pee, leneban one ra, you can no, kakantin, kabapendu mensim, yakabapin yasha plang bow try. Tu yang scam, hadu bekot wat len ya ka chin shisha. Kata kadai ka point ka ba ka point ka ba lie. Sparrows will not fall to the ground from your Father's will. Kani kisimying kam syam lahap mo akendau shabar naka monjo blay. Nakwa ba pin skong tu pai kani. Haka jingi kai ba pin skong tu hadu kanu pilong kodor. Hatom syam ladi ar pisai kisimying. Hoi ladi. Henry ukpa jopi ong Jesus Christ. Ukpa jopi unom syak ba iway ni simying. In syuhab amadan klaim ka jintip ka jo. Unom syak ba kiway lu kisim kin syuyap ay. Klaim ka jintip jo. Unom syak ba kiway lu ki jintao jo blay. Kin jot ay. Klaim ka jintip jo. Ladau blay usumari kisimying. Atau unam sumari ya pi na ba pilong Khongkrom ban ya ke simying kador jo ke simying kadon tang ar pisa artylli Henry kador jo ke mensim jo pi ka bau chi suang ban ya ke pertai baru ka weiru kador ka mensim jo pi tengin ong haleluya ka bamut pilong kiba kodor hakmat jo blay hakmat jo ka beneng hakmat jo ki preu but no matter ka dau ka jing sumar ka bakar pang ka bau play don but pi kam shom la kenri ano kam shom la sange ano but kam kanom long ka bala ban klet no ya ka kertai jo pi ya ka ba pi la exist hakane ka pertai ka ba pi don kam dei ka ba suk yo play ban su klet no ya pi kam dei ka ba suk yo play ba on su IT no ya pi hakinong shon la ne ba pin su yap klen dei por la ne ba pin su sha pen jot hakar rukam ka bam dei la ne ba pin su yap hakata ka jin pang si tom ka bam dei ka por jo pi ban yang la ni hakati jo ke dong shon la ni hakinong le pen la ni hakiriu sneu ki ba pi yo I kan long ka ba sok Teng ki kemi ki kepang habang idon ki kun ki sa chengai ki let school ki let kumta ki let ki wan ni snow kim ka do no ka mensim oh yo jia yu kun jonga yo jia yu ipara jonga yo jia yu imei pa jonga ki don chengai kum no kalang But bun sin ke chingmut jongi ni perkat oh le se la pang oh le se ki nong shuan kila le ben oh kila chia kumta oh la chia kumta teng la da ni call ye ki kim shom shim ye ka call balay kim shom le speak up ye ka call oh yo la chia kumta ka jumi kum kata ka chikran het rei ngim shom le perkat pat ba ka men sim yo ki ka kodor bau pleu nom sha ba ka no no ka sneu kan sujia ye ki khem ka chim tim jomo o nom sha ba ki nom shon ki le sa lord jo ki o nom sha ba kin jen put au mau nam mar ka bible gong ye ka lenti jo ba hop la bu be do lei o nom sha ba ni weru nyu kle jo ki kin ha thang ka chim tim ka jo play o nom sha ba kita sim jo nom shon kin wan ban shu le ben le ko ye ki klem ka chim tim ka jo play kanu tam nam ta jong pi ki ba la ngai au Jesus Christ Bun si na bang apek itu ki briu ki ba im ki homeless people kapang ka do anod kadon siya ka jinglong pain in my heart when I saw those homeless people ki kha ki roi ki ya ki yeng ki bam ki ching bam ki bam long hygienic but ki ba ima jing yong Henry still ublay sumari ka men sim jong ki
Bleu don. Bau sumari ki priu baro. Kitu ki besyong da ki aeroplane da ki thousand da ki millions ki priu. Ha ka shikenta. Ha Lord so you bleu control. Kitu ki badon ha ki turiau leng ba ki ship o bleu control. Ki badon leng ba ka kali ba ki yard. Ki badon leng ba ki train ba ki leching leg. Kitu ki badon ha ki jaka ka thama. Kitu ki badon ha ki jaka ka badon chinge a ki aeriong atlantari. Ki badon ha ki jaka jo mai ba ini kisi your snow po Japan dan jumai ba your snow ya katma po Bangladesh your igi ting yap jo ki breu ba shirkai and red still play control ya ka Bangladesh onam shaba ka nugu ba palat kan jia nila tuai ba ka Bangladesh play control kan long unrest kan one ka rest kan one ka normalcy Haga kertenga do Jisu ke nam yap ki briung day nyo iga tma jong ka Hezbollah bat ke Israel bat ke Hamas bat ke Iran bat konta ke ji kendu jong ki nuclear bat ru ye ke ji penyap play sumari ye ke wala de ki hajar ki la yap en rei de ki million ki dang em ma ke ji sumar ke jo play nyo ia Ukraine Russia nyo ia ki week prepare ki bo play sumari ye ke baru nedo play bagi syukri namari ka ban sim jo briu kanam la ban long ka ban syap no kan ge ting tip play bakan syucia ke bestiu kan ge ting tip play you don ki to ki briu ki ba haka jing je berkat jong ki ka speed ki ka long ka ban chngai ba ban berkat ola dang mi ne ying yo chia kumta ola dang long kumta yo chia kumta Ngong you pi create ya ka mind jo pi ka ban long positive always. Ben long ya ka mind jo pi ka ban long ka ba What mud baki ki chu chia ka snew you pi pin chu long pin tiap ben tai yap no la shai pi la yap. La ni tang chu pang pin chu yap no. La ni tang chu wan ka no ka call. La ni ka no ka ching kren ka ching berngam berset ba pin chu syak tak ti no ya pi. La ni tang ba yo snow ki ching chia hang neng tai. O ya pi kan chia kan pen chep ting kan te kan kum what nom shifting ka kubor ka ni ka por la da pisa yai ating simying kim shom la hap no amadan kan ka jing tibu blay ya ka men sim jo pi kanom chia kata na ba pilong kam koridor ban ya ki simying tongin ong hallelujah ya ki kon jo pi ki long ki ba koridor kmat blay Aba ki don shabat ne hapo. Lani ki nu ki jing tray jo pi ki jing yat dan ti jo pi. Kanunu ki jing im jo pi. Kalong koridor kmat jo blay. Hanmi ka ktin jo blay ka yatu. Haka chiti shekinong room. Kalinong ka ba pra ka dukot ka ba arpo pra. Nga kwa banda pule ya ka ni. Bapin snow tu. Haparo ki jing chia ka jing im jo pi. Teng abang ni mati ke ciap, wajib ni orang balik ke ciap palat kumnei, ibu cikali balik try, hado pipti bau play nam syak bakan ciap kan ke cintip jongu, balik ibu cikali, trust in the Lord, habang wan ke nung ke cincia ke ciam, nang ban shani au try, namar ke Bible ko ong kumnei, hakal citis nong rom pralan nong kot arpo pra. Ha du ka balai po kong ngaba bat ni ya tipru baki eke parwo ki ya trailem ya ka ban pen bhai ya kita ki ba i yo blai ya kita ken ki bala khot ka ba kom ka chi tmu jongu parwo ka ba chia ka dei da ka chin tip jo blai ha ki pre hallelujah kam dei accident ngong ya pi sange ka ching regret ye ke ei ka balada dan ki priyo ba yap ki ba hinga sem ki ba eat ba toin ki bo jing kali da ki snem da ki banai ki bam ki mdishu balai try ki yap balai try ki susi dan na we ka pour na let you we ka chin seng on tap but dan ka priyo ka bang shuklat ka khon samla jo ka kam tre chu ban bam ar nai lai panai kam tre chu ban sum ki jing susi ka bakat kata balai ka klat Namar ka ban sumar yang hai ta ke jiseng on tap ka don ong ka ba ya priyo bar ha ka ta ke jing kren kala ka ta e ka da nu jong ka ngam teu
Henry hadin jong kata ke ti seng ngayo snow ya ke kubor ki ya tu ki badan jong bagata ke priu kala yo ke ti shai ben sim hakata ke ti seng ya priu hadin bala batai ke tinu blai kala sum kala sat bat kala long light lui pat na mar ba kala snow tu baga khon jong ka kam shom la yap khan ke jing tep ke jo blai kini kilong ki benta ki banga kwa ya phi ba phin trust so play 100% ya lagi chingim shania ai lagi chingim jo phi ho play shania kya tiar ka tar jo phi ka property jo phi ho play shania ai lagi khun ki ti ho play shania ya ke ching ton chingem jo phi ho play kinom che ai ka basniu la ne kanom chu chia klem ka ching tip jo play kham tam ni ki ta ki bo play u e tungin ong hallelujah ông chàng hallelujah cái chuyện gì cái long và phiền quan bên trên này dùng lấy khám phá bên cái bên mình xóa cái chuyện gì cái long và là bị đơn trên ngay ba này cái bên in bên thon trên này ông lấy bầu sumar ya khi bên ya phi là bị đơn trên ngay này cái bên in cái sân trên này bầu play usumar ya phi balat bên cái simien Wat ke simieng ke bekedor dan suka artylli ublei sumar kan mahap amadan anam yap kan ke cinta ublei kan utam ye ke mensim jopi bat ye ke cintan ting em jopi blei long bobha shu ngan ye tu ye pi ne ke cing pule ke ong kum ne khot an phukandai namar ye ki bau itul pau le tmul paru ban long ki bashidur ken bat ka dur ke jo khon jo u ba un yo long bla khan en kong hab teng ki tek ba pun ki para bat ye ki bau le tmul pa ye ki tau le khot ru bat ye ki ta ki bau le khot ye ki tau le pen ksan ru te ye ki bau le pen ksan ye ki tau le pendan buram ula khot ula pen ksan bat ula pendan buram ye ki hadu kat kani ka kubor kabau play udah tip wat shua bapin konsi haka wum jong ke kami jopi shua ban pun naga kami jonga jopi play udah tip bat utip ru ia ke jing im jopi wat haba pila punyuli wat haba pitamen utrai unam ino bat kata ke jing doren kai utrai ngakwa bapin build up ia ke jing ai kenang baka main jopi kanom kuslai namar lada pim chani adu no put syaitan un ye le kai ke chimot jo phi teng teng wan ra la chia kum ta la long kum ta o kan sa long kum ta o kan sa chia ki ki pat long ba ka main kala long ka thma teng teng la khruit ki chimot jo khat teng teng priu la ban tu na no ka chimot jo khat la ula ban pi no ru ula ban kata no ru ye ki chimot jo khat haba u ai lan ikita ki bau un berkat ia ke bomdai dak baklet no ia ke jing sumaru blai bat ia ke jing nyokoru blai na ka benta jompi na ka benta ka jongi bat ka ta ke dei ke ei ka bang ha ban song tu ka point ka besar ni ko on but the very hair of your head are all numbered hakat khot ka ba laipo Matthew Shippo Lipo. Babaro what the new clean had the clean jump in like new. Habang a puson ye ke clean. Kadon si shot ye gay kaba play grand ye ni kaba yimla shu ban snow to kumno. Yakwa ban kali ki briu ki kemi ki kapa. Hatoba pila kai ki kon. Pila nyo kat not liu nyo udana ka kali jo ikon jo pi. Tak di ke kali. Kat not li ki nyo udana ka kali. Ke kali ke bar ma pi. Daladi la de pila jo nyo pi sumar ba yo shu akir komba per na do kumno ban sum ban sai na do kumno ban sumar Henry pila ju nyau kat no te liu nyo udana ke kli jong pi lada ke jubab ke long ngam te Henry ke Bible gong don pat uba kham tip tan ye pi sepang jong pi utau de uplay u de nyau wa de nyu kli aga kli jomi bat kan no tam u nyau ye ngi
kabat pensisya kajika Yesus ne kalong ba pins no to ba ubleu kam tip bat ya ka banga ngatip yalati u kam tip bat ya ka ba pi tip yalaki kun kikti u kam tip bat ya ka ba pi tip ya ka menta ba kala shoy u kam snow to bat ya ka ba pi snow to spang yalati bat sa pang kita ki ba po ka jing pe jo pi u snow to kam ba bat ya ka ba ngi snow to tongin ong hallelujah kan ingatay kan nongrim ka ba pi haban snow to try pot nam tip sa pang yaladay hato pila tip kan nu teli kita ki sel sa ka metjo pi tengtang ngingim juta ngilay school hikay kinong hikay ha school ngisdang man pulay baladang imday kita ki balet pulay kerpang bantip di kit khotmet hakamet ngimtia wadi kit khotmet la jong ngani tuwa ki pingam tia wadi ki kerteng joki ngam tip lot let's say ki doctor bla pulay kerpang ye kene specialized ki laban tip lot wat kataru tang ki specialized tangi kita ki laban tip hendai om ki doktor kin tiplut ye paro ko meru priu nama de daw ba pi pang ba ki nong pang ki pang la ju pha ye ki badai se kai ni le kai ni badai ortho le ortho badai se enti le enti nama ba om baro kin tiplut hendai ka ktin jong play ko om ka wei ka tukhan met jongi la bu ji kan mau ka kitab jong play tong in on hallelujah hallelujah ni teng ni snow shifting so kenyu ya kita ki jingpang le ne la da lap ka test baga jingpang kalong kum ta ni snow ko bangitim bro hadai pun ngem tip ngem snow to what shapang ya la tiru bible ke ya tu ni ko ong kum no naba wong kum ni naba mi don ki kalai chunga sam ki spotlight bundai thot balai naba mi don ki kalai chunga haladi kalai chunga ki don ki tiu blai mela tap yang ga kpo ga kmi chunga ngan ai ngo ye me naba la tau i ting bat phala yang ki ba phala ki kam chomi ba kamen sim chunga ka tip hai ka ta om chom na puri na me ka tur chunga habala tau yang ha ka bari bat bala tau start yang ha ki ba jeli we ka kandau natagong ki kmat jo me kelio I ka tenrai bom pat long tur jonga bat ka kitab jo min la tho ye kit khot met jonga baro tongin om jam hallelujah ngin om jam amen bible ko om kit khot met jonga baro la tho ka kitab ka jo blai ma de ka dau blai tip shwa ban thau dur ye ngiu la tip lut ike baro tanna I dot isambai I balong I dot ula prem lupai ke iing ke pok ke kami ula bu lupai ki dur kmat bat baro ki organ ki sel bagi khot met hakamet na I dot isambai ke pok jo ke kami madur ne de play bakra hatu nom tip ha ba pila wan chik portai ula penlong ye pi mot ude nom thau ban chu thau bret no da lele kanum jia Ubleu sutu ika pain ke jimpang jopi, ubleu sutu ika khot met jopi, ubleu sutu ika ranieng jopi, ubleu sutu ika jingim jopi. Na mar ka dau ka kubor hang ni ka long do kham shania shu yo play ban ya ka ba pishania ya la day. Banyak kebasyania ki machine, banyak kebasyania ki tu ki test ba ki way ki bangi la yak leng ba, lani ki bangi persang, lani ki bangi your snow, kita ki paro ki don shibun, thank God na kabanta ni ka scientific technology, kabala ban scan ban pek ki khot met jom ki preu paro, henry play la de tip lupa shwa ban mi ni machine, ula don lupa ka kitab ka khot met jom ni ha ka kitab jom o. But u control u tau tamai open kia open light u sumar but nga tuai but nga kren ka teng Jesu ba ye ki kmat men sim kin flew one your people of your snow in kubor but your eager the crowd play bo control ye ka chingam jopi bo kam tip ban ye ka ba pi tip but ka jishani a jopi ho play kan long kam crowd ban ye ka ba men shua hallelujah
kata kadi ke jingai wat wo pang un khia wat utau bom don la chu un wan kala chu ble namar ha u ka don kala don ke jing la ke jing tep ke jing skot to wow praise the name of the Lord dei namar de ka tau u chi su ong wat kuslai hey wat kuslai gospel o Matthias riu le nong gospel Matthias riu le nong ong kum ne na mar ka tang ong pi wat ku slai ya la ka chingem hey wat ku slai ya la ka jong ka chingem kei ba pin bam le ne kei ba pin di lem ne ka met jong pi kei ba pin kop ka chingem kam long ka ba kham ko re ka ching bam ka chingem ka kham ko ba ne ka ching bam jong pi ka met ru ka kham ko ba ne ka jan ko la da ya ka met jong pi la suma do ble la da ya ka chingem jong pi la thau do ble ha to ble onam ino ha to ble un chu ino ya pi u tip ya ka bam jo pi u tip ya ka jan ko jo pi u suma ya pi kot a phun ri to kmi tu ik simbeneng ba kim ya bet lem ne kim ya ot lem ne kim ya lum ma ki thier hen re pen banu pa jo pi ba beneng up sa ya ki pi te pim long ki ba kham kor si pun ong lang baro nga kham kor ba ni ki simbeneng praise God iki simbeneng man ka ayom mo play pen mi ki so ding bakin bam ki her no we ding so we ding hatok ayom lakut no mi so we ayom so we so ding mi so we ayom so ding baro saw ayom ki sa uteli ki jat jing bam bat ki ding bat kita ki jing pendak u play ya ka sim ka bam kam don storehouse kam la ban kam don bank account kam la ban bet kam la ban ot henre baw la thau ye ka sim utip kum no ban sa ya ka kana maha ban madan klem da ke jing tep ublay hatu pi pim long kam kor dor ban yaki na mar ka daga daw wat kuslai ong boro ngam dei ban kuslai ong bia ngam dei ban kuslai pi kani ko way haba pi kuslai ka pentra khong ye ke shing haba pi kuslai ka pen artin ye ke jingai haba pi kuslai ka pen du ke di chania au play haba pi kuslai ka minus no ke jingai jo pi au play haba pi kuslai pila ban phai din no play haba pi kuslai pila ban syalam bakla haba pi kuslai pimla shu ban nya prang bau try na ma de daw ong wat kuslai what kuslai ublay usmo to kampaya pi na kwa ban krani ri ko por karpang ye ki tu ki priu ki balate la khum de ki usmo si kuslai pilong riu kan thei pi kwat perkhat ya la ge ying ka sam ka e ngan bam kum no ngan di kum no ngan long om don nong ya rap om don wei pat haba pi kerdu ban pan ban ai ublay ong ko kun what kuslai nga tip ban sa ya pi nga krani to ki priu ki ba shu imbun sin tang ha ka jingmon ka balong negative la control ye ki kuslai ye ka shi posnan ki kuslai le ki khun ki kuslai ki jinglong jingem ki te ki sna ki im ki ya ki le ki mohon ki long asun kim don ko wei ro ko man sim ban relax kam don ko wei ro ba kin command mar la tap la control le ki kuslai sudah kuslai ka ni kuslai ka tai kuslai ka jimbam kuslai ka jankop kuslai ki ba ken ja pertai kuslai ki belong materialistic ki belong material things you slide ki ke baro blay kwa ye ni ban wan ra shi ke jingai ba pin long ka priu ba tu priu chong ke jingai banong katola wai nganam ko slide shu manu ki ba ko slide ne chi su ong tongan pule uno te na pi about the ko slide ru ubala ban pin tam si pru ye la karaniang ko slide ta ke ek ban chia pila ban le pila ban sumarวันงั้นน้องอีพี่ชิบุแล้วได้ไปอีกไปทวนคุณที่ไม่ป่ากี่บัดวันเชื่อไว้ก็จะกากี่ปังกี่ชิตอมฮับยอสโนพิกุสไลฮัตโตบะพิกุสไลพิลาบันเป็นเตียนยี่กี่พิลาบันสุมายี่กี่พิลาบันยารับยี่กี่แค่น้ำล่ะแต่มาร์กระดาวบาเล่ยินกุสไลยิ้มได้บันกุสไลเป็นบันตุ้งยินไงบ่าวเปลอุคำละมูบันสมาร์banyak kebangan Allah ban semar bagata ka dei kaba ka jing kuslai nga pu syarut ka jing ngai nga pen scam ba ma metrai nga nga don hang netrai lan kuslai ru ngam la thau perthei
Henry ngasiania ba mamena dan. Kecingnya jangan ba play un control the situation. Hallelujah. Hallelujah. Kata kadai kecingnya ke ba pihak ban siania outrai. What could slide dan beri berlepap belahap berjak berem. What sakut agak tu kecingiem one show try kalah ke bamot big show play. Kan ni kadai kecingiem dak ba piku slide pis ngau rem ngau pop pis ngau nok men sim pis ngau long issue pis ngau jot pis ngau rem la sha shet la sha syukur la ha ba ke pop la sha lam ba kala la sha pen shoy hai ba pun pi mot dak ba piku slide kan pen map ya pi mot dak ba piku slide pi mleti sensu kan ai men sim ya pi kanang penjot pi mot dak ba pi ba pi la ke cingiem pi laban lai dang ta pi laban lai sange wat ba pi sange wat entertain what regrets you what number base you one should the chinga you try pentamai la ke cingiem ai ti kampa yo play un restore un pentamai na bo play tip kampa ban ye ka ba pi tip ya la day hang ne ka tin play ko ong kom ne balai ba pi ku slai sa phang ka ba kubru to prakhat ki tiu li li garan ko kanu ki man bha kim trailem ne kim thir ki sentiu ki skod ki tiu li li jong ka ritor bat kum ta ki snau play ka ba itanan palat ban yo si ma ka khet la pan itanat ya ki Henry uang kumnen reng ong api bawal Solomon na kapuram jagu baro umsyom la kukum we na kini kisantiu kiskut kiba la pu mental sai la jelok no la dau play teu la pen kukum tayo hureng kau uba mentau long la sai de la pret akal lawating kabakat no tam ya pi a pi ki baret ke chingat kat no tam u play sumar ya pi tongin ong biang hallelujah tungin ong amen show play. What pen rit say ya ke chingai stang ban ngai yo try. Na mari da ong na mar kata what could slide ke ong ke ai bangin bam la ne ke ai bangin di la ne ke ai bangin kop. Na ba ye kita ke baro ki gentil ki yo what. Na ba pa jo pi wa beneng utep ba pi don kam ye ki ne ki ke baro utep ba pi you are in need. He knows that you are in need. But utep pum no ban ai ya pi. Henry pi de watch wa gi mau play ba de ko hok ju te ni ke baro an sa ai lang tam ma pi na mar ka ta wat kus line na ka benta ka bala shai na ba ka tang bala shai ka kus line ka benta la ka jong ya ka sni ka piang la ka jong ka basniu ne ka ba bha u play u tep na mar ka dau shani how try ka point ka ba khatu le biang Matthias you paul nong point ka ba khatu ka to khat life away ka ong kumne ka point khadu ong do not fear therefore you are of more value than many sparrows what nom shepting namar ba pilong kam koridor pamya kita kisimye pilong koridor pamya kita kisimye nga kwa ba pinyo I ke jing koridor jo ke jingim jo pi ba ba pinong penjot ya the day dan ki priu na mar ba kim imen toy shu ela ke jingim ki ongan penyap no ela day nga ha ban pen shitom no ngam long shu ngala jot ngala rem dan ki ba di ke jing di ki ba pen sniu dan ki ba lang ngam shu shu dan ki ba sa nge wan wa yo play ban let chi seng na mar ki wan nong shun ba nong pi pim long e issue pi la jot pi la ram pi la ngam hang ni pim la le e issue pi yo I la de ba pim long koridor Henry ngo ong yu pi ka tin blai gong pi long kam koridor spon ban ya ki sim ying glory to God kani ka dei ka tin jo blai ka jingim jo pi ka long ka bo koridor dei na ma ka dau Jesu ong gospel Marcos prale nong khot ba lai kun riu Wong ka chingem jo priu ka kham koridor ban ya ka pertai barok away. Ka kham koridor your life is more precious than the whole world. Kata ka ni ka chingem jo pi. Gila banong ala jot ran compare ka man sim bidang don ka chingem jo pi ka dang koridor u play restore pat ya ka met jo pi ka man sim jo pi pilong koridor na khot na ka ni ka por ye ki to baro ka bio snow na chan ban na chngai but ki ba watch dang ba ka ni ka live stream jong ka ni ka khobor ka ni ka ski banong sange ban jot ya la ka chingem
One banai shall try. Catching him to be along a corridor. Stand to my baru try. IT coaching mud. Kata catching jot you sneal kabala dep. Bread how try. Kala kabamud. What babishui ka a kabala dep. Pim lashu ban tau pertai. Kadut kala tu jam madan. Pim lashu ban tong. Henry one menta ban wat yang ikadut kabatumai no try. Pli mentai kadonu jopi. Catching diam jopi bakata. Kadut na beneng kan wan kata ke ching im jo pi na beneng kan wan what ya let ban tong ye ke tu badan hamadan what ya sai what you pay le no ai what you be la yalati one but what but ke but to my no try but u try un is nay ye pi ban thau to my un thau to my ka long ren yeng un thau to my ke ching im un thau to my ke kam ka jam ke ching pule ka vision ka laway ka career jo pi un thau to my ka yin ka san jo pi un thau to my ka long ren yeng jong pi baro utrai ula na ba pilong kam kotor banyak kisimyeng atom judi pisa ya artylli kisimyeng ho judi Henry kini kim shom laha pamadan klen ke jintip ublay kanu kam tam pi pilong kam kotor banyak kisimyeng Uplay kerku lengba kene ke kubor ngakwa bapin strength dan hoplay bapin naik kambha bapin yo i ke aka paro kajingai kau play bapin sumaru play yo pi kalong ke bakam kodor bania ke bapila banle yaladi ne yaki kon ne yaki weipan uplay kamla utip ikit khotmet jopi baro utip yo wish yo aga klik jopi utip ye kala shai le shisngi utip kambha sane ke jing kuswai ke jing skosi trust in the Lord rest in the Lord wait upon the Lord and God will renew his strength upon you but in yo the board of play but bila banya shaprang but bakajing shania jopi nadu berit adu bakrau tam kan long show play They the man that thou need you on about why you sing Jesus is Lord. Come on you. Come on utry yung kamet jopi. Utry yung kamen sim jopi. Utry get yung don jing em jopi. Utry yung kikon yikti jopi. Utry yung kalawe jopi. Jesus is Lord. Utry jonki AJ baro. Tungin ong hallelujah. Kata kadai kajingat kabangitan kajingat kabangipla utry udai ublay jonga sedang banget utry pin yo mat ki pen kia pin yo mat ji pelai pin bread no pin weng no some side bread no ki ju susi ji ku slide mat ki ji dengan utry one should try ngai ublay ke paro ka pi persyang dalati ai lut utry shania utry ke ba pin lek tu ai utry shania lut utry la da pi susi ne sko ba shania utry pi yo pi dak ka hai ne pi kerdu shania utry pulut ke ji shania ublay utip mo uban ye galing jo ke ching im jo pi utip ma uban nyak ye ke ching im jo pi utip ma uban protect ye pi ban ya da ye pi but the shisha udeu nong yalam uba pin boy be check a station ka ba pi day ban boy na ba uneu deu play ubang ishakri pilong kam kodor ban ye ki sim ying tong in duai hagane ka por in duai lang baro in wa di kamat ka jo try tong in yeng lang ni ka bang ishok baro tong in yeng Duai show play kot kerpa dio try. Pada din jong kene. Hadin jong kene ngala ba duai to ki brave dan kami ke cing duai. Ki ba try dan kamban pelai je pi dan kamban wan rai ke trust ke rest ke main jo pi ke cing mot jo pi. Ba pin yo i si shang ke ba tmai show try. Haga ni ke por. Tungin duai lang shisin duai ni ke por. Duai jam pen blin ya lede ban duai jam perta show play grand show play. Ke cing snake and one tang no try. Omna pi omna ki brave now play. Tungin duai hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Try to subain na duai ni ke por. Na duai ni ke kalimat. Wan rai ni ki brave paro bakin shani ame. Bakin snowtu bakin on kam kodor a play ba ni ke simying. Ki ba mesumar kiba ki kinom hap madan klem ke ching tip chome bat makiru kinom kalon kinom ur kinom duk men sim klem ke ching tip chome try me sumar ye ki me pendap ye ki try ka bam ka di ki kon ki ti ki tin tray ki ta ka le ka wan ke ching
im jong ki try me kam tip ma me try ba ne ka ba ngi tip playing a tuai ka kar teng da do jisu to ka ji snake jo me kan long ka de ka chi sang to ka ji snake jo me kan long ki ba yo snow ba yo i bat snap ki ka de ka khubor to ka buram jo me kan long ka jingai jo ngi kan jan she me ko try kan ang wan kam ko door she me ko try blame jo ngai snake ban kar khu snake try ban tau to mai dan ke ki bang ile pop na mar ki kuslai ile pop na mar ni ngai bha ya me ile pop na mar ni persang ban king ya la ka chong ka chingim da ka put ka bor chogi ban control ban ya lam ya la ka ying da ka ta ka ji start ka ji tip chogi map no atrai ni shani atali ya me men sumar ya nga ya la ka chong ka ya ka chingim chogi men sumar ka ying ka sem chogi men sumar ka yo ka kot chogi men sumar ka balang men sumar ki bangai men sumar play ka la way ka la shai ka la shifski try ni shani atali ya me ko try play chonga ni shani a me try me kar kui ki be ba thon jongi se jan se ngai me ya da me sumar play chonga ngai hu try ba ke chingim jongi ka kam kor dor ban ni ki simyeng but me nyo me sumar me ya da but me ri try na do men tang ya ching kamen haba nga shani a me ko pa nganam do men sim ngina ma ta ten try ba imi shabari ro ngapo me sumari gi go try play chonga ka laway ka shai ka chisngi me sumari gi go try haga kartenga do chisu amen.